Kublai ya phi baro kapang kabangan keren hapi menta kalong kasakramen jingin tiu kurim snowha subscribe bat sam lem shakiway knang ba kiway kin yo jing hikai lang sapang ka jinget jong kabalang katolik para banget bat paralog baro hikwan de em ban pen thamai pen i tenat ya ka yeng ba pisong pisa ni pisngo tenat ban song sa ha kaju ka jinglong barim jong ka yeng jopi nganget baro ngin benjulang bangi kwa ban pen thamai pen i tenat ya ka yeng kasem bangi song gisa kumba pikwa ban pen thamai ya ka yeng kasem kabalang ru ka kwa ban pen thamai ya ka kajing pen thamai ya kabalang kasdang na kayeng kasem tungin ya trailang bantay ya kayeng kristan babha da kajing ya poi kha poiman kababe kadorba batikan baar ka krensyai bha saphang kani ka subject ubreu shimet ka imlang salang kum ubreu bat kum ukristan kiman bha man met bat kibit kibiang haba kajing ya poi kha poiman bat kalong yeng long sem kiyeng ha kanong rim badai namar kata ki kristan ki banyo kor ya kani kerukom imlang ki sngo kmen da sisha haba yo kilat ban kentiu bat ban penjanai ya ka sim ya kani nakadulir jong kabalang Kaudium et spes jingshai ha kaperthai kanamba sa kunyo ka kaudium et spes kanambar kabasan puar kapensyai ba kayeng kasem kalong kanong rim jong ka imlang salang kayeng kasem kabayo na ublay ka hukum banlong ka tenrai du jong kalong briu man briu leiti kanambar kaba harway kayeng kasam kristan kayeng sakhi yaw jesu ha ka perthai da ka ba bat schem ya ka gospel badda ka ba ai kanuksa jong ka jingshong kurim kristan baro silenter jingim leiti kanambar kaba harway kajingshong kurim kalong kasandur ublay namar kadai kajutang bakar pangtam jong kajingya eid hapdeng ushenrang bat kakanthai kani kadai balabu da ublay na kabanta kajingbha jong ki baro arngot hak sithi jong upu pius bakadway utho kumne ya kajingshong kurim Om Shem labu ne penwandur da ubriu Henry da ublay te kumta om dan an briu kabala ban kata kti yaka ne ban pen kela ya kejutang jongka wat da ki arngut si tengaru kani kalong kejihikai na kejing tho bakut kani kalong kejihikai bahiar pateng baklem dukun jong kabalang kani kalong karai kut jong kadorbar balang hatren kani kadorbar kalapen bena bat penti kena na kijing tho bakut ba ublay ulong unong bu ya kijing te syong kurim bakan ne baro serta kijing syong kurim late lakhum pen skem bha ya ke men sem jong ki argun om dai da ka jing e jong ka do ne ka men sem Henry da ka jing le ka ba da ka mon so bha la jong kani ka pen mi ka jing te jing khum ka ba khoi bombit pen prasu kumta kim dai su argun Henry tang ka wei ka do Matthews tenong bakhat khandai de kon ba Henry nang ta ublay hukum to nang kha
to nang roi to pendap ya ka khendau Genesis lenong banungkong kat khot ka ba apun riu hadu at khot ba aku pra ka jinglong silong ka ba khoi ba suba lapen ulong da kamon ublei bat kamon ubreu namar dei ublei ubatmu bat bu bat kerku ya ka songkha songman bat haka kidom ki an bapet bajngo ya ka jing sai so jongka na ka liang ubreu pan kadon ka jing ati ma ka liang yala kimet baro silem ter ka jing im jongki kini gidai bandon rengkat haman la ki yeng kisan Upalus apostol uong ya upa bat ka keme jong ka yeng kasan to ya pendamar kaliang da ka jing ting burom ya ukres ki kan thei ki dai ban burom ya la utnga lakum ya utrai kurang ba tu ya la ka tengah kumba ukres ya la ka balang bat it ya la de na ka benta jongka Ephesus kelenong ka basan gat khot ka ba arhuwei hadu arhuan bat gat khot ka ba arhusan Bantai ya kayeng kasem batmai kadon kam ya kanong rim kabaskem kata kadai kajing hakashti banungkong jong u Yohanes kalenong kabasau kat khot kabahnyau hadu bapra kakren ya kilong kupa bat long kumi ku tungin ya markeliang naba kajing kalong ublay Baruta ubai ukha na ublay baruithu ya ublay uta ubam umithu ya ublay naba ublay ulong kajing menta kajing keli kalong balai kajing kalong kabakong santam bantai ya kayeng kasem banne si junam namar kajing kayasya satar kabasbun kampihun kamle khlo kamle khrao kajing kamju klem akor kamwa lade kam khoi lemle kamju adnu kajing kam kemen ha kajing bomle bomhok henry kasyat kemen bat kajing sisa kajing kamap ya ki baro kasyanya ya ki baro kakermen ya ki baro kayaisha ya ki baro nakshiti benengkong jong Paulus apostol sia ki Kristan hakoren kalnong kabakhat lai kakhot kabasau hadu bahnyo ka gospel Yohanes kalnong kabakhat san kakhot kabakhat lai kapen sotu kamdeliu ya gajing besisha wong Omdon breu badon gajing bakam kraw bania kani bau breu it yala gajing na kabanta la kilong balai gajing kalong kabadon kambha barka pedeng do jong gayeng kasam kada golong namar ngi baro gilong tang ki breu ngidon yala kijing duna kumta ngidon kam ya kajing bakat sensyar ya kajing jongi bat kayeng kasem baro kawai lada kayeng kasem bomdon kajing basisha ha kawai kasni kan sajot sapra menta ngin phaidin kajutang barem kaong kumnu syapang ka sakramen jingit tiurem Naka kitab Genesis kalnong kabanungkong kadkhot kaba apnreu hadu aku pra ublayu ong. Tungin ya thao yo ubreu ha kadur jongi. Uban ya seriem yangi. Ula thao yaki shenrang barkan thai. Ublay ula korku yaki. Hangni kapan baki arngun kia rengkat kerdan ha kadur blay. Bat kidai ban bat penhe pensan yaki khon haka kitab Genesis kalnong gabaar kadkhon kabahnyau
khot ka ba khat phra hadu al kusau hang ni ublei ula thau ya ubreu na ka doman la pasal mesin bat la long jing thau ba im ublei ula I ba kamlong ka ba bha ya ubreu bandon marwe kumta ula thau ya ka breu bat ubreu ong khadu khadwai kani ka ing na gis ing jonga bat kado na kado jonga namar kata ubri ueno yala ukpa barkakme bat unlek yasno bat la katanga uong kumni namar ulalam kanong yaram kababiang na kabenta jongu Genesis ar khot pra haba uksud ulayo I ya ublei ba ukudku wadu ai kapor hau adam barkaim kumta uksud ula bisni Daida kajing bisni uksud ulawan ra kajing yam ha kaperthai kitab jing start nong ba ar ikor akusau na kani gadau uksud ulawan kala klenti parwan ra kajing yesun hapdeng ublei bad ukun benri ha ka wei kasngi uksud ulayo lan pen shoy ya ka im da ka ba pen khen ya ka hukum banungkong kata galong kin salong kum kiblei kibatem ya kababaha bat kabasne kitab Genesis pelnong kabalai kat khot kabasan hadin ba wa adam bat ka im kila le pom ublai ula khot yaki bakin kala bamun penban ya kendo iwei ya iwei pan Genesis lai de khot kata na kani kejing le jongki kami kejing sitom ha kapor pun bat khakhun bat kajing kwa brai Genesis lai khot bakhan rew bat kiwei kijing jenjar what happening kini kijing jenjar bang la yo dangdon kajing baha kum kajing e happening isen rang bat ka kan thai kajing yo khon nadu ba kya le persha ya ublei ubre umla ban pen baha chu dalade haba ublei upei yalau jong jing thau la isin ai kumta la pha yau khon jung u ban suspa ya kibreu baro utrai unsa ai kadak ya phi kadai kani kawei ka thai sati kan sapun ba kan sa kha yau khon kan sa khot yau Emmanuel kitab Isaya nong banyo khot khat sa ublei ula ong hau sultan ngan bu kajing yasun hapdeng jong me bat jong ka kan thai hapdeng usamba jong me ba usamba jong ka uni unsayo banyu rot ya ka khle jong me kan ba me dang ap tham ya ka khong dong jat jong Genesis line de khot ka sang kumta ublei ula wat ya ubreu banya te jutang batu kumta ulajit yau Abraham lembat ki khon ki kseu jong u Genesis lenong bakhat a nang ne kasdang ga jai ben reuju bat ki ju ki dai ki pan belajit jong blai Henry maki bun sen ki sakama ki mani blai thau ki tam sneng bat ki le London ya ka jutang teng usempat ya ka jing bom ko ngo jongki Henry ka jing e jing u ka ye ne junam yo I bau blai pleyate jutang tang bat ka we ka jai ben riu tiu chen rang ru ude bandon tang ka we ka tanga ka jutang jong u ka long si junam kumju ka long ha ka poi kha poi man tu bat ken ya ka ne ka juban lang hoi ki Israel ki ngom ha ki jing mani blai thau Henry ublei uyai ma beki tangba kadak jong ka pom kasa di namar kata habak si tengah kidon ka jing bakla ki dai banyama markele Ezekiel tenong kan riu bat na ka kitab jong u prophet Hosea ha ka jutang bathamai nyo I bau Jesu ulawan ban penjanai ya ka song kha song man
baula ai hau Adam ban kaim. Kani kejia dai hapdeng ubreu bat ublei lawan ban penkhoi yangi da kaba ai yau men sem ba khoi bat ujisu ula penkhoi ula pendap pura bat pen klan ya kajing ya e chitnga kajing don rangkan kamaria ha kajing thok sungkurim hakana kani ka kedau ba kamaria kadai ka em bathamai ka bakar pat yau jisu banwan ra kajing garhu hagata ka yeng kasan bathamai yuanis ar the khot yuai adu ruai haka gospel Matthews kalnong bakat khandai ki Pharisi ki wan shau jisu ban penju ya u ki ong kabin em yau breu ban penlight no yala ka tengah na kanu ka daw jisu la jubab hatu phim shempule bauta baula thau yau breu na do basdang ula thau ya ki shenrang barkan thai bar ula ong deina kane ka daw bau shenrang un eno yala ukpa berkakme bat bansno halaga tengah bat kini ki arngun kilong kawai kamen kim long shu arngun nama kata Henry kawai kamen te kumta ya kaba ublei lapen ya solang ubri umdei ban pen ya klan Matthews lenong khandai dikot balai hadu ban riu kajingwan ujisu kalapen scam ya kasendur ublei kumba kelaju long ngadu basdang kani kamun ujisu ula ai kajingai ai ban pendu no ya kapok ubarim kulong kuma ha kasithi syaki Ephesus kelenong kebasan kat khot kaba akuwei hadu alai pulai Paulus apostol uhikai baki basim ya kasakamen jigenti kurim kidai ban long baka kanthei kadai ban penhapo yalade hala utnga kumba ukris ulong halor kabalang kirang ba kin e yala katnga kumya kado kumba ukris wa iti na kabanta kabalang kani kadai kajing batai jong Paulus ya kajing long tenrai ha ka kitab Genesis kelenong kabaar kat khot kabaar kusau hadu akusan ukris wanra ya kajing so lang bakan jabneng ha kajing dai bat kabalang kumju ha ka syong kha syongman langba ka sakramen jingen ti kurim ngiyo ki khun bre langba ka sakramen baptisma ngiyo ki khun blai ha kabalang kaying kasan kadai kabalang baret dakani ka sakramen ki arngut ki penpau ya ka jing e blai ubalong unong ai jongka uba e sisha bat ubayai ne serta habang ipet ya ka jing kai jongka balang ha ka dulir batikan kabalang ha ka juk menta ya ka jing long jong ka jing im ha ka jing e sitnga laseng daw nong tha balapen bit da ki an jong u laseng nong rim ha ka jutang sitnga da ka ba yamon lang ban om ya prasu lanu kumta ya ai markle da kane ki pen ulong ya ka sandur jong blai bar kane kalong ka ba pen hun ya ka jingkwa ka imlang salang ngamar ka banne sijunam kasakamen jingente kurim kawanra ka jingbha jong gi arngut ki khun ki kti bar kumju ka imlang salang paro kawai ublai ubu useng ya kane kasakamen ban penkup bor ban kerhu kordo namar naka kawanra sibun ke jingkerhu na ublai kani kawanra ya karoi kapa bar ka jingbha ha ki liang baro ha ka ying kasan bat kiwei ki jingai ai ba ublai u ai lang ba jongka kasakamen jingente kurim kapan i ba kadan ka jing sekri ba mar keliang namar kimlong suar Henry kawai
Matthews khát khandai khot ban riu ka jing ya song lang ka penlong ya ki ban long ka wei bat kani ka jing te song jong ki ka long ka badon kam na ka banta ki khun ki ti bar ka jing bha ka ying ka sen baro ka wei kani ka ya dei dur bat ka jing ya long ka wei ukris bat ka balang Jesus Christ ula hadu kata ya ka balang bat ula ti ya la ka jing in na ka banta jongka tu kan mau ya kani ka jing si tengah kami na ublai lapen ruspa bat la sensya reka da ka jing suspa ukris bat ka jing trei jong ka balang te ka jing ya si tengah ka yalam ya ka ying ka sem baro ka wei sya ublai bat ka pen klan ya ka jing long pa long kme kani ka sakamen ka long kabala pen kentang bat dei ban pendap yaki kamram long kme long pa bat kidai ban im kat kum ka kerdan jongki kat ba ki long kme long pa kinang la ban bot janai bat im khoi kini ken kidai kita kiban ai buram ya ublai uba seng babu ya kani ka sakamen jing long kme long pa kaudium express ka nambar ka basa kupra kabatikan baar ka kentu ya kibaya tek tin bat ya kibaya poi kha ban besa ya ka jing ya dei shilo da ka jing chi tengah bapura klem ka jing mut bure dang don bun kibre kiba dang nyokor ya ka ne ka jing basur ka jing breu kawan na kamon ubreu ya kabreu kane kawan ra ka jing bahaya ki ka penkup ya ka kerdan kerpang jongki ka ai buram ya ka songkha songman bat utrai uai ki jingai ai ba ki dawa haba ka don ka jing ya shania amar keleng bat lapen khoi da ka sakamen ukris kata lapan skem ya kamen bajing perkhan langba kani ke jingya mar kalian kanne si junom lasuk nisitom barkan kala jaklia da ke jing plot breu ban klim lani ya pra ke jing yalong ka wei jong ki arngut si tengah ka kentiu kerdan ya ke jingya da ka ba pentli yalade na ka benta ka jing bha ki khun ki ti bat ka imlang salang khnang ban pendap ya ki kamram kristan ki dei ban yo ka jing ai ban im khoi ki dei ban ne sitam ban duai ban ne ka jing bat ban long ki ba ko loi ban sem ban len la de haba ki nyoko ya ka jing si tengah ki breuru kin burom ya ka lada ki argut ki ya ainuksa daga bapen skem ya ga jing bar ki hikai ya la ki khun ki ti kumta kentai ya ki long ying ki bas kem na ka benta ki long den kasakamen jing ti kurem ka penne pensa ya ga jai ben riu namar kata phide ban sumar bar hikai ya ki khun ki ti jong phi kawai kanong shun kaba khanglat ban pendem ya kane ka kamram jungi kadai kapom dei maka kabala penlong yengi ban tulot ban pendem shu ya kane ka kamram bakongsan hendrai pan da ka jingwan ukres nglayo kalan ban pen bahabiang bat wat ya ka jing shai lang ba ka jing hikai jungu ublei ulabu hendrai ubreu ulapen ken Ujisu Chris lawan ban skem bat ken tiu biang sejrong ya gani ka sakamen bau blei la seng labu upobliyo bapra hak sithi charai jong hagas nem siaja praspa prapo utho utra Jesus Christ ula pelong sakamen ya ka jingshong kurem khnang ba ki angut si tengah kindop kela
kiba khoi da ka jing shong kurim haka ulapan ya daidur barka jing shong kurim bamayan jong ublay barka balang ulapan janai ya ka jing e katkum ka jing long breu da ka jing e blay ulapan klan ya ka jing te si tengah bahkan ya perasu dalele ngisung tho ba ka jing shong kurim kadai ka atyar ba ublay unthe kijing ai jong u xiao khun ben riu kani kanon ra kilan jing pen in ublay kala ban long lada ubriu umbu kanu kijing ben lengba kijing e kijing yarap ma keliang bar kijing ya slok hapdeng jongki kalong gatan rai jing ai hakaba ukres bar ben si ma khu kia don lang kajing yalong si tengah kami na kajing maya jong kajing yalong kawai ukres bat kabalang kumba ukres ula penrung yaki daga baptisma sia kambet pamayan jong u kabalang kani kalong kalat ban penkhu yaki bat ya gikhun gikti jongki kani kasakamen kathe sibun kijing ai bat ka penrung yaki arngut sia kaying kasem bathamai hakaba ukres udan sibon kijingai ya kisitnga ukres uai ha udang ba bat katnga ju si benta jong kijing jong ya kabalang kadba kisitnga kinang delew kajing jongki ya ukres kata kinang kham ya makliang utrai jisu ulakan tiu ya kajuban syongkurim sia kasakramen e kajuban syongkurim hapdeng kiba lapen baptis kalong sakramen upobliu baprau omla penyap her ya kajuban syongkurim na kasakramen kajuban syongkurim kalong kasakramen haba lapen dem katkum kaan e kibompat long kristan ne kiba na kiwaipat kibalang Mario baptisma kajing syongkurim kabala pendep hok katkum kaan kakela sakramen kingkurdan namar kata daga baptisma la pendrung ha kajing adai bad ukris upalus upen sungtho yangi ba kimet jongi kilong kitkhot kamet ukris sti bereng kong ju sekistan ha koren inong banreu kitkhot katsang Efesus san dikot laiko hadu laiko a ukris ubala penyas yasno yalade yakine dikot met jong da kabau ai ya kabreu hau breu bat bakin yadai tengah tang pakip bat bakin yadai tang paramaki kajing syong kurim kadai kadak kajing ublay ya kibreu pat ubreu ya ublay Menteri Bakongsan ha kajing syong kurim uday ukris. Kumta ngisutu ba kajing syong kurim kadai kakam simet bapau ya kajing ukris. Ukris uai yaka hau bad ya haka. Kajing ya pediang bad ya ai mar keliang kalong kadak sakamen jong kajing ai ublay. Kumta kinong lek kurim kilong kimentri markele hangni ngiso tho baro gisakamen kidai kidat jing suspa te phi kilong kpa long kme phi habusiar bah na kijing pensoi uksu ubala banwan ha kanu kapo bat ha kanu kadur khnang ba phinla panyai ne si jingin habang ipet ya ha ka jinglong kme long pa kidon sibun kijing jing tenju don kipor kiba bakla hakarukom perkhat perdan kaktin kathale barkikam kijam kajing duna kakamai kaji bat kiwai kijing ha kajing adai haying hasan ya kane kim dai ban smokla kane kapan baki long tang kibreu sti berengkong jo yo anis Lenong berengkong berkot bapra hadu besipau
kumta kibakla kabakong san hangne kalong bakidai banlong kibaslur bat senrang kamensem ban ong man kapor lada phibakla ma bianga bat phiru phidai banma namar menta phibiang la saipan phinsa bakla nakane kadau bantai ya kaying kasan kabane serta phidan kam baniama makle kalong ying kalong kme long pa haba phiasyong yasa lang haying hasam kine ki jing e baro ha ga jing em shimat bat ha ga ying kasam kane ka pan pau ya ka jing maya jong ka ding phna ka jing ya e ka kan thom ya ka jing ya so banta lang ha ka ding phna kata kamon kane ka sa kamen kamon ra jing sitom laga don jing jinjar dei na kadaw jong kapom hakum kani kapor ni dei ban pruthu bot ya ukris haba wan ki jing tenju jing penchoy ha ga jing im jung u phikwa ban job ya ga jing e baro ba wan ha ga jing im jong phi jisu udai kalanti ka jing sisha bat ka jing im yuanis kha saw du khot ban ri ko khon samla bat long kme long pa tu kan mau bahaya kani ka jing shong kurim kalong ka jing khot ba khoi namar la seng labu da ublai dai ublai ubalayalam yaki baro argon bakin ya seng ka yeng kasam bat ban sakri ya u haga jing em sitna kidai ban mane tang ya u om dai ya u ne ka breu ne ka spa ne ki a jong ka ne ka pathai Matthews aku de khot lai pinyo adu lai popra hak kitab u Jeremia nong ka balai phuai kat khot balai ublai u ong ya ki yingisan ngalai e ya phi da ka jing e bam chukon kumta ya ka ne ka jing e de ban sa ma ka leng ukpa ka kme bar ki khon haba ki let se ying mane ki dai ban let ban aingu ya ublai na ka banta ka jing e jung u ya ka ying ka san baro ka wai balai om dei tang ukpa ni ka kme de tang ki khon ban let aingu ya ublai kada kolong namar kimla ban long ying long sem tang marwe chua ban pen kon ko long kuma ban long kme ba kitu baro ki badang pen khre ban sim ya ka ni kerdan long kupa long kme lang ba ka sa kamen jing kan ti gorem ublai lokhot ya ki arngot chitnga ban long ki atyar jong u ha ka kam jing thau ukpa bar ka kme yasno lang ban long ka wei bat ublai upsep ya ka mensim ublai ulakhon ya ki arngot chitnga ban hikai ya ki khon kikti ban pensan perang ba ya ki khon kikti bat ban yalam ya ki sia ka jing em bam chukun ublai da ka mon jong u ulajet ban penket ya ka ne ka kam ha ki arngot chitnga ka jing khon sha ka jing shong kurim kalong dasi sha ha ka jing im ubreu ka badan buram ublai sibon baru ublai unkut khu ko do ya phi baro